บ้านน้องเข็นกำกายบ่น้องคำละกะสงบหาบันเนี่ยกะตะงามันกี่คนกำได้กุมตาละฮีกะตะงาละฮีกะยิงนี่มันช่วงคำละควายคำละกะวอลคำละกะล็อกกี้ดรอคำละกะตากะสงบหาบ้านแล้วนี่กี่ปาร์ล็อกบ้านเนี่ยกะตะงาแล้วนี่บ้านนี่กี่คนแล้วนี่บ้านเนี่ยกะยิงกะตากะละบักละคำละฮีกะยิงยารออยู่ทรายai ngoyo bleng idan hagane ge jaka ka ba internet ka ba ngimut ban lech ka ba bes di sharam brain de magata ngi record kane ge jinkran hagane ge jaka bangin ai shifi bangin sam shifi ti ngidon ka we ka khubor ka ba lingkot hagane ge por bangin yo je sambat phi ngi kan long ge jinkar khu ka ba kharau ni kong iba kani ka long ka ba don kam ka bangi de ban tip pom ki kon ge jong bleng kham tam hagane ge sngi ka bangi em mangi ma kidi gisngi shisha gisngi gejing pat gejing perang sngi gejing ya le shisha nei tinga kwa bangi kwa mangin yo ban ya kren ya gene go por ha gene go por mentai kata ka subject tingan keli kong ibang gene go por bang si kren lang ti pisngo kom no ma kong iba ka khubor ka makwa mai mentah ne ka long ka down jong ka jing pat jing pra ki ying kisam ti to kong iba hai ka jing su thu pe ka jing yo i phi ka ka daw ba bon ba man ta ke jing pat ke jing pra chu ki long ying long sem phi chu yo i phi yo sngo na ko por chu ko por hang ni hang tai ki para mar jam ki para mar pa hang ni hang tai ki don bi ke jing ele nang ta ke jing bom ya su thu jing mut chi tanga chi lok la ni chi ying chi sem mo ti ka daw ka ba phi sngo thu ba phi sem ba phi lam ha pa den kom ngi gi sngi kom gi ta ki ba ong ma phi ka daw pra ying ma phi la ban batai mentah hang ni ya kata ka daw praying era try tegini ka for ka mentah ma kembali pastor mo ki daw ka daw balai ma saya pat ya pra ki long yingong sam hai ding hisngi ba mentah de sham mo ki dan bon ba ki daw re kwa bani kran tu ka ni ka por mo ki daw ki ba kong san ki ba jia barabar mo ni ka jing ya praying ka jing mom su thu aying sam mo ya padlock no silok sikun turo bun baya prano namar balai ba kedet ni ki daw mo ke ba kwa bani etu pi ni ka por ka jing sham ke jing lap jonga ha ka ba kidan ki parlo ki brio mo ki badan kam jing duai ki share mo kata ka wi ka long mo ka daw ka long ba ha ka ba brio ulang ngop ha ka jing ya khalai ke jing ya tho tiem mo ka jing khalai napa ka jing tho tiem at ka ba ro kom ju mo nam tai ni ka jing ya khwai do balik khwai do kini ru gidi ki daw mo ban poi se ke jing ya praying prasam phila ban kli kum no kum ta mo re sumudur perkhat mo kata ke de ke belong praktikal lah kini ki si ba menta sumudur ye ke pisa ke balik bela mo ka jaka ban khet no ki thau ki jur ki chap te ke jing kam ying asam andre pade mar ba yo ke pisam tu la poi no se ka balik khalai la poi no swa ka ba le tho kem ka jing mo jung tu breu ni ka breu mo ba le kini ki kam mo ka jing mo ki ka long ba la dangan tho tiem la ni ngane khalai ki expect ban yo ai henry pade man ba le pade bom yo ai tu pade ka pisa ka tingkam tu la nang minus dala minus kum tu pade la poi ying tu ki jing kam ying dan shu ka jing dap ka jing biang mo tu la duna my school aduna kita jing kam ying aduna tu poi sa ka jing ya bom su thu shu silok chitinga tin dala poi ke jing bom yesu shu pade dala wa de kadaw di tak na kadaw ke jing halai ke jing ya jing tho tim nang taru mo sibu mo ko makabalik khwai dok kha kani ka tapi ka bakran ni kini tapi ngi kan kata bah mo namar balai ba kini kisi mantangi isbon ba ki ba im ha ka balik khwai mo khwai thong kam tam mo ke jing kani ke jing lek khwai ro mo ka khati bah mo ka ya ka jing don ke jing em jong ubrio ni ka brio ke nam san pisa mo ha ka balik ha kini ke jing lek khwai do ke jing thong mo competition ka bamot ti khwai competition ngam tu ko mai ju yo i na ko por ka bamot ma ha di balik khwai sawa wada sawa ta sawa ting hatrai ka lut tang ka sngi ti repa de long ba kom kini ki jing lek khwai competition tu mo ong ma komite ki jing khwai competition ngam tu habanda lut marah ka bairung phi ka don ka bairung hang tu nang ta kem gitu ki bai ki ti ki lucky draw ni ki aim tu ma na ko por kem itu mot ba ka kata sha kan nei ti ha ki don sha kan ki long kemi ki ba bon ba ki ba ju ye thu ye kata kan mo ang ba kat ba yo pisam ju dap pisan mar balai ba
kum ta terte tente kami se ke jeng ya nia dep kam dep jam shu tang la yo sngo tok ba don jing khwai don lucky draw hang neng tai lai hamare be di kidon si sa ki yeng bam kem ya karan di kita tu chapang kata bi ngarong ala yo sngo he babon ke ba ju youtube ba ju share de kata di kita yo de ki panai ro kem ya karan ki ya shu kan at bi sing system ang kata ka daw ma dante ki ba ong ro ini ka ktien mo bom su tenat ka penpang men sim mo ya kalok mo ni ki kun mo ni kentin bo ban ni ka ba do lek kwai ya thong kwai do mo la ki drum tu khamla ngan i ya kalok la ngan i ki kun ta de ki ktien pi ki ba pen mong ma mo shu boy kum ki kan thei la ni ki kun ki ti ba yo sngo kum ta ktien mo la poi ha ka ba lek kwai kum tu mo poi sa ka jingya dom ka jingya nia ta ka dom mo ka poi no sa ka jingya pat ying pat sam mo ni ki daw ki barit ki baria te ta ka daw ki ki daw knyat e mo ki ba poi ha ka ba ta pi ong kam ta ko ibang akan mau gen ka dan ni we long ki mi ye thu yang nga yuan ha ka jing do wan ye thu ka ta ji sa gen ta ulak ule kwai do ti ka ong long nai le shu pi sa ram don shu ha ban le ka di ka portrait ong ka di ka portrait mo la pep ka jing tre ti ong shu ai balano ken marba ta mo man le ta ong te ka ita ilok yom sha re te ti ila force pa ong ta kin ti mo ong be pi te ong ban bang nom le cha ta re ba bang adu ye pi ngan ino no ye pi ti ka ta ka lok ko ong hana banga nga ngap no ko chong to ti uta nang merbakran kai ulet ta ke jeng kwai ulet sha te ti ka ka baja hana ti mar bakum ta kata ka lok le sha ma ulet no sha ta jeng kwai do maka kami no na yeng kawan no se yeng lejong se yeng jeng kami te ti sibit dawan men miet kum tu lawan na ni la ra ta ki do ta ki lawan na kamen nang mut kum ta ki wan hayeng la khang ta la dam la miet om dan mano kali para marjan ti prem dan ba si singi chanu la le ila phone chemno ram sim shu ap mata baro simit wan shu la shai jahadu la jamir wan shu ti la phone te ki bahayeng ki ong bakal dan chene ti mar ba kum ta ti hang ta ken ti sababe mo ti pan map wang pi kran kai ngangale sisa ti tang na kata ka daw pi ti mot ka simpor hadu da kisnem tang na itai kintin ma ikran ang ma hamla khwai do ban ya ka tanga be ki khun ne ti daki snem sisa gen ti long hatu ko por balawan nang tu ting selok la dai la kala bamut tang bai tai sanrang ro na de kata ka sngi la thangat la thangau ti mlik shu ana imlik khwai do shu imlik shu chen sitai ti la smart la sting la tri la khata te ti ngarong la ai jumut i ong ban de manta de mo la dai la kala bamut ti map no kenyawan bayang ya song yusuk yang ti ngam tip shu de manta ka long kum nu ti kadai kum kitu mo teng ki ktien ka bai kran teng ka ladangi su kedan pathar kum tu em kanam long te ngi hab anda sngu thu ma ti katar ka di ka daw praying prasem sisa kem kong iba mo kan ka khalai ka tho tiem tang nang ta kan ka pasulet khwai kaleng saudong sene setai kat babana kisngi nang ta ka pisa nang ta ka sakajeng sngu le eran ro kat no ma nang ta om di tang kata sakawe pi kong iba ngalong sabanga ka daw praying ken kadi kani ka kam football ro fi football ro kadi ka we kam praying bar mala ya kendo ngalai syam ki bakum kita mardon teng kini ki bala don lock don kun don ktiro kidang ya mo hapan lek practice bet kum tu hapan lek bisan ne setan la su to la dala la yu don jingmi te kan bhasibon mo kan bhasibon magadi ka kam sport ri teng la dampat don jingmi am nang tu kan ti la su pep la su i ke jing tri ke jing kta am tu bat su lek sene setai am katuro ka di ka weti ka daw ba ka dalam suthu te la dai ma suthu si tanga si lok kum tu kan mo man chu lek page football bet hana bana hang turo lek bana hang turo lek bana hang turo katuro ka di ka we ka kam jo ka jing praying prasem nang ta bon ma suthu jumut chu te si lok si tanga ha kata ka rukom de te nganget na padeng jong pi ki khon ke jong ublei ba pi yo sngo ngene ke jing yakran jing ngene ko pon om de ka bangi penrem you know om dei bangi penkesan you know ten rei pade kalong ba ngi kren ya ka ka bangi yo i bangi la yo snau taga daw nget ba da pi yo sngo nget kan yarap sibon ni gejing go jong pi teng wat nama pi ro mo yo la stay fi ong balai kalong kum ni ka ying bom dan chu ke jing ya i jing ya buram jing ya yu kum to mo teng pi la ban keli ko mi kita gejing keli re pade kam dei fi ka dei bit
ละดาละทุดคำตั้มก็จึงลองสิตั้งอาชีลอกนำมาทุดตั้งขเนียดหมดกะละเวทมาเด้เต็งๆนำยอช่วยแต่บันยาดวยลังเสียดวยลังกุมดูตัวมเต็งๆวัดบันเทียรหับเทียละก็จังเนาะนำมาบลีham sutanat chu te le akan at bam yakran de kita yo ki don te ki yeng ba ta kita yo ta yor yakran re sula ya yat vi kum tu be chu subum chintur chu at not be mar bale kum kita ki ai mo ma pastor itu irang ba mapoi sya ka ba klat yeng no anamar ba aha kadaw ba ipan ram ta kadaw le kwai ha kan mau ha itu irang ba ro i ong hana ba ni ngadon jingpang ha kamet bangam dala pa ban tre dengan lek kwai do no kwai thong no chen tai la su pan ram nang tu ro nang ai ngan sawan ai sibit mer expect beti wi po wi ban expect min sayo ngan sayo ta ka arlak ta ka lak ta ka sanlak ta ka pholak ma dengan sayo ngan sawan ai no sibit ya ka pisah jan biti la nang pan wan sibit klem yo sa ka wi gasin pan biang wan klem yo kala pending hadu banda poi da jan poi lak kot lak kata ka jing pan ram gen tiu klem yo hadu ba kita kitrai ki ba saram ta mo kila wan man pan na u bat hadu ba om la le su kapratum mar kata ga por de mar ba kiwan kita ki man saram hanta em kiwan pan haying wi ti ka lok ong pisayu kata kan kata-kata tebut wahab ni tu em da ngapan bangalit khwai do marang tai pra ga ying vi di jin hadu mentaro mo gedang don gumta tengah ngej ba ngila ya duai ngila selok ita ikong ro ngala percang ban selok mo ong tong ya map no ngej bom sala ban kelab yang kata mo tengok ong u pihak ban bala ban sengi no barok khai ban siu no ya kata ga bisa dengan ngej ba dan salong ka sabha mo di pet kum kita ki ka de ka ba long ka ba pen sniu ba ka ba pen jot pen pram hai ki long ying long sem te chapang ka jing bom sngutu jing kinsting gen galong ha kata ka rukom gen mo to sa ka we kong iba mo ka ban pen ban pen kan ma galong ka dang jo ka jing praying prasem galong kom ni teng gitu ki bala shong lok nai ong tang ushan rang mo hang ne ka ne ka pon pa de teng om dei tang ushan rang le kan thei teng ni ju kham yo sngau ba kham yo i galong ba teng ka kan thei le ne ushan rang ha bala don lagi jang ki kun ki ti teng la dakile ya le shane shatai ya yang shane shatai em kim kan mau ti le de ba kila shong lok teng ushan rang ro la le shane shatai le football le yu num kan mau re ba ngala don la ka yeng ga sam ki kun ki ti chu ya ba yang tu chu le ba yang tu long kan mau belum ko ba kleti kata teng ka kan thei ro mo teng shane shatai ngom tu long ko ba kleti teng lek ki pe kenek lek kine kita kem kita ki mi namar ka daw em kong iba ka de ba kim ya sutu jing mun ha ka jing sha sa le yu ban lek kai ne ya lek lang be kin mo lek be si family le pa ni bang kepangan lek nga sha ta la ni don teng kim ya thu re ro ki su lek kai shane sha tai da tip ulok tu la sutanat chu kum tu pi teng te la mi ke jing ya nya teng ushan rang ro klem yo klem ya thu chu tu yo saki status untuk labu entah lah ya kali balik cetang kam tam kelami ke jengian ya di ngenget nakaliang ke jengpi la da dei ba dan na pedeng jengpi ke bakom kita tongin kan mau bangidan ke yeng gesam ki kun ki kiti mah namar idau ibarit mah ka penong ai kinsting gen mah idau ibarit makana ro ka balam ke jing sniu ti ka sa penong ke jing du nong ka ba kharau ma manam ken kam kai banam ken yu Japang ka long yeng long sem banti ka long yeng sem ngem dei man ken kam kai gen mo gedi ban buram gedi ban yepe ha kata gor kom ti dang ta sa ka we ro ka ne ka jing sarong kong iba ma kene ka jing sarong ro ka bom kwa ti ba manu ba pen ong ti long de korek lang gom ti si tanga silok lan si yeng si sem gom tu em bom pedeng ti ka tu ka we ka walam ka jing nya ma ti ba bon ba man ta gi ba kom gitu ma teng la dengim su tu ka walam ka jing jot ti tinganget fi ngoto yang ne gajeng ekran gajengi hai ne go por ba menta sha phang ka daw pai praying ma dinga kwa banong pi ki kon gajeng le hang no ba pi don pi yo sngo yang ne gajeng kran nget putaran kar khu ye gajeng gajeng pi tingi ro ngin penkut no kom ni namar balai bangi la kham kerki ko por mar ka ban bistadi kan stang ha ka por san baje te mentala saw lai pu khandai minute tinang ne ngi haban nya yang sa komba khatsan minute mo khatsan minute tingi haban lek no ti utran kar khu pi blain ai bor pi kan mau pha mo ngam khen kam kai mo
บ้านน้องเข็นกำกายบ่น้องคำละกับสงูพามันเนี่ยก็ตั้งงานมันกี่คนกำได้กำตาละฮีก็ตั้งงานละฮีก็ยิงนี่มันช่วงคำละควายคำละกับวอลคำละกับล็อกกี้ดรอคำละกะตกับสงูพาบ้านแล้วนี่กี่ปาร์ล็อกบ้านเนี่ยก็ตั้งงานแล้วนี่บ้านนี่กี่คนแล้วนี่บ้านเนี่ยก็ยิงกะตากับละบักละคำละฮีก็ยิงตั้งงานเต็บฮีละดาตึงๆมือกิฉันรังรอคิยูดันเดสงูสารองดูเด้แต่ละเละชิชากันเทหมดซะTeng-teng may sarang lang nginam di ban le krumar kan mo ngidi ban penyo ke sanya ti nganget ba phisngu thu e kan ne tu try no ai body phi ngi se ya kendo che sempat na ko ko por che ko por ti khuble shibon ya ka por ka bokor dor jeng phi ba phi sa skor ngi ge jeng ya kran ga jeng ha ga ne ko por ti be careful mo sepang ga ne ka e ga bang ya kran banget kalong ga jeng kar khu yi phi wala kalong ga ba khandir ro ti khuble shibon blai kar khu yi phi amen blain kar khu yi phi ma ngin second pada ka we ga video amen